Yawan jika bam yang plang festival kaban long ha ka atusan risau ha sau mat klenti shoban poi tersan bela penya daga senjuk mau plang. Kameglia High Court kalapan pau ke jing sokhia namar ke jing penthut ya ka lei kawan ki pai pa pat ki kali hanong ba shillong dakin nong di jing di harut surok bat lenti ya jan ka High Court leng ba ka division bench ba kan thop yu Chief Justice Sanjeev Banerjee bat Justice W ding do kala kado ba ka wei ka chaka ka ba mat ya kum kini ki jing penthut ka dei ha ki bantak lai kum khra habas ngap ya ka PIL halo ka jing thang kali hanong ba men ha ka khat pra trik risaw araja arpulai halor kani ke jing penmi hukum ke kod ya ke sarkar cela ban weng ya kani ke jinge urang ba snong ka laim khra pelun uba Andrew A Jerwa uloong ba kalong ke basngokhia ba ka yeng shari bodan burom kan hab ban tuklar haman laki kamban wanra jingba ha ka imlang salang ula pentep ba kum kador ba snong kala pha jingtho sekibor sarkar bat wat chadu mentirang ba ka cela konrad ke sangma ban tuklar ya kani ke jinge hanrei kamsyam la poi sheiru bat ha kani kanti ukmilinti bada ka jing tuklar ka High Court kan sami ka senjam ban weng ya kini ki ai Kablish buon na figa Shillong Mel ba Pia Budin ba Pisokya halor kani ke isu ko ba alama kamyap kam im ka bakta si saya ka imlang salang hi borok ko bay ka basupsi kalong ba aga jela ga jongi mantala don da ka to ga nisnem ki babon hi ki manong no ki jingpen kala la ne ki bawanra ya ga jing bha la hapshim karai da High Court ngam tip na kano ka daw ne ngam kwa ban kadok ti no I do not want to point a finger even at the government or officials of the government and they Shillong no ba ka High Court ada ka ban step in almost every time tenga try ka don he ga jing duna ga jing trikam te ha ju ko poru iso kuman iso hun ba kadang don pat one leg of the system of government ke judiciary barang pet perman ya kene ke kam but ha tu ko order the division bench jong Chief Justice Banerjee but Justice Dingdo hang tu ngipi yo ba kawai na ki bagi point out hang tu ya ke jing duna kadai wede bakal mukra kadai ke jing shisha nomor kani kalau mukra number 1 maximum number of schools and colleges ki bahek ki dan halai mukra te kamut ke traffic problem halai mukra hi ayat kayang halai mukra hi kala kiwin nado ki innovation yang mesti dalam awal school again ke problem of traffic and congestion especially ki footpaths wat ki surok ru nangta janmit dalam awal ki office but kam janmit pat damar bagadai ka we ki market area ke balak ban kita ya bon teli kisno ki barang ki ba sarau ni kene kalai mukra ka yau lai mukra ka kalai mukra hi baraka we mde tang ka te ka yau long kalai mukra hi baraka we lai mukra as a market area ka kita ya kini kisno ba per ka bamot ke jing wan jung ki brio ki ba wan selai mukra kalong ki ba bon hado ta the dana ta kada bang yo ya kini ki problem ki be dei bat khamta me ki invasion jong kini ki hawkers apo ki street vendors apo ki footpaths apo ki lentishnong apo ki leka khamta wat hado ka surok jong ka kaliru ki invasion jong ki along ka bon hado ta ba ki la don ki jingban sauru be dei tang na kada ba ki brio kim yo asuk alat ba ki nya hakini ki lenti ki singkian te ka ngatrai ka intervention jong ka High Court halor kane ngatrai ka ba ngi priang sutulat ikene dan ngi kwa hiro ba ka sarkar ka nyelek ka bala ban kloy no kumno ban take care ini problems pi ga bedei bat ka dorbar shnong ga jingshim khia jo dorbar shnong lani ki dorbar shnong bakan facilitate ya kini ki problems ya ban facilitate ya habedei kumno bakin yarap ya ka
ban pensuk ya kali kawan ban khamtam ban kumno ban pej habe dei begini ke hawkers kal ada nadu mensyua tang ha kapor ka jonga ha ka tam ka baneng kong kumrong basnong ru ki bontli ki representations ki sithi ki bangila tho nad shaka Shillong Municipal Board shaka Shillong Traffic Police nata segi deputy commissioners ki prepare ki bangila tho hado I present deputy commissioner ngila tho ki sithi bangila tho segi urban affairs minister what hado chief minister level lu ngila tho bat ngila kren bat ngila pen bat ngila kedau ye jing ke ba ki pa nong song shnong jo shnong laim kra number 1 ki yasham ki atungkho you know in English the residents of Laim Kra the problems that the residents face habo ki yad habo ki lentik singkian jo shnong khamtam ha ki area ki banado police point shadow stay fire brigade bid house fire brigade ke jing baki tungkho khamtam ba yede bikini ki street hawkers ki to ngila list out di kito baro nangta yaki kumno bangin yele kat bala bangin yarap wala da ka hakatu ka ketika show bikin disband ya ka TBC ke barim kalai mukra ni tu ipi kahab hakatu ka area ke bad non vending area kata ipi bahaya kata kahab ka non vending area hendrei wala kata ru ni khamsni julong hadu kata bonong ba ngim tre ban facility ni ki maha ba non vending area ngi ong sarkar but we want the government to help us remove the hawkers da ka ba pen pau ba ka Laim Kra ka de ka chaka preng yo ka ba he na lor ka jingdon ki school uloong ba kinong die jingdi harut surok ba lenti yak jat kila khambun hadien ka khlam covid-19 bat bun hi ki de ki bana shabar ka Laim Kra balai ni ki street hawkers like street vendors bagi dua ki dukan ki bon Laim Kra ki wat number 1 kadika kalalong ka center is a second next to police bazaar kalade ka second commercial area so hang ne kalai kawan ka suk nangta ki dukan ayu phimya Laim Kra ki dukan bar khai phimya Laim Kra takabamut ki standalone premises apo Laim Kra you pila yo lot bar khai ki jinon kam ka ba phindon kam chu ban ni police bazaar sakiwe gi mandang mi re kinang don hi namarin kador wasnong ngile akhta karkom ngi facility akhta karkom bangin yarab khana ba business kan kieu kinong song kinong ki trashno kindon ki jingmentoy kiwe gi bale business ang ni kindon ki jingmentoy ki ka ba ar kalong namar ba pindapet kum kishnong ki basaraw ni Laim Kra stang nado kiti area jong malki dan kiti area Grisa Cliff ketika forest colony area nangta Moti Nagar ketika itu ki area kita Shnong Ibedon situ nangta ka Nongram Hills ketika ki area ki bahab na thina nong bonsong kandiat ki bahab sini Laim Kra war kitu basyong sejan pulo kintre ban iya usha pulo ki wan Laim Kra so kini ki Shnong bar khoi kala chumia kini ki Shnong bar khoi Laim Kra de ki jaka ka basuk hai ki bakin wan thir ya de kejar kendiat sipang bo kali ka dah kejaka ba fiyo lo di jing thiet bar khot na Laim Kra ta dei na ta kada ba ka population hi jaka shnong ru ka dei pa ka ba he so definitely haga jaka ka ba hamdan population to street vendor himlap bite kata ka di jing sisa nganum ko aban jer ke tengi kini shnong khasi ki ba don habo ni sor Shillong isatu ki don ki rang ba ki ba inga asnong jongi gimdon street gimdon hawkers ong yaki population jo himdon te takada unwan de yuntu ya than ban man tu badi jing de ro tendai ngong hi kumba phi kili ma phi mane jing kili kadai na kada ba kadai ka main area ka center daga ki bre bor khoi ki wan haba ka wan ka market ka don tu uni hawkers ru mo ka chabai I bodon kata ka jingyo ba khambon de shata upoi ken de na ta kada ba nong ki wan na kaleng kini ki bawan yau sipo Laim Kra hite pindapet bah pindale study bah ngi tingila le bah kata study ngite bah ba maximum majority say 40% hi 40 to 45% kiri bawan na sabar jang kasno Laim Kra na do sipo sabar jang sida si jaya ki wan yau Laim Kra na do ki than molai sai ki wan yau Laim Kra kini ki hawkers bang ba long kini ki hawkers kini ki ba na kini ki area ni ki wan na bar ni but ato
Amar ngai ba ka ba snong la don la chung jing khen ni de ni ki hokas ba ila se ki don ki ki illegal ro ni kran kumno ba ka chung khen ni de ki ni ki ba na par ki ba shno 95 to 97%, among 100%, 95 hado 97% ni kidai ki bawan na bar jang kasno la khra sada kini ka hokas. Kita rasno ki don ni ba shong shno pa la khra ki don wa yarun kita ru ki small percentage ki ba mi moi pi ti 3-4% ni ba mi ru ide na kada wa ki yo i ba kini ki we ki wan de ngiru idan kam banya kamai jak po lang tikiru ki mi handai shwa kata hi all the hawkers hi ibadan hapo laim kram tai kire na shabar jokas nausha ndon iweru ndon moi fi 95 to 97% hi kire na shabar jokas no pi kata ka di ai ke ba ha tam le le baro ki kwa hi ban wan ban wat ira jakpo ban kamai jakpo ti i ba ka laim kra ka di viable area ka ba market di ka la ban kitar ka ba la ban kamai jakpo ki kada ki wan shane ke no kata de mencium senam ngilale kawai ka bangi ong kan ka bangin lumi kini ki data na benta statistics kini ki hawkers bat kataru ka kalong rangkat baga jeng trelang bat ki magistrates ki ba depute no ka office jong DC rangkat ka jeng trelang jongi ka shnong bat kirang badong ki bolong concern ya katuka ya kita ki area baki ini ki hawkers ki vet begini gidon andang ila awat di kitu ngila le kitu ga survey ngila pelut por hi kato ga si singi arsngi bengen le kitu ga survey tingin dala ayo ya kitu hi da de na takada bang ong hi based on that survey, based on that statistics bangi tip bagini ki hawkers ki badan lain kra ki bawan apa badan apa kasno lain kra ki de bana shabar jo kasno haga jing shisha hi originally yani to ipi pre-covid pre-covid ki hawkers ki badan hapo ki area jongka lai mukhra ngam kra ni ki wikno ki hawkers ki badan hapo ki area jongka lai mukhra hi ki seasonal hawkers ma pi tu jingli ki seasonal hawkers te ngirong ngim khang ni rai ta ngi shuang ba kim dei ban penwet ga ya ka yang kani ka tai te ki irang ba shnong ba menshwa ki ka dor ba shnong ba menshwa ki nong kit kam da shnong menshwa nakapor ki ju mahame ki baki marngim sha baki breaking deji dia po surok da ki dia se kendok menshrat kam le hi menshwa ka basutnat galong ba ki ni ki nong dejing de ki seasonal vendors na ni ki seasonal you ki nong dejing de ki bapli ki rap ki one day the bon sien hi ki nong laim khra hi ki ba ki di traditional ba paka hi ki tep ya kata baki ni ki nong dejing de ki kit ha ki kho ki khamtam ha ki kho hi ba bon sien bar haki polo ritang da ki likit cheki yeng ki bah la gi hostel la gi nugi hotel ni tai ikit gi kho ki ya haman ki dong tiga sok ba kapan sok ba ya ka tu ka bakile makipar ula sim ti no dukhar tu ya bakeleng ka sor uli terwa do khar terwa hur terwa so terwa tigi ni gi bri jongi pat kapan sok no iki kapan penjaitu yaki bakim ya chu hagi kinong ki jongki sor joka kentot joka la joka snong kilem no ki shong no hi jaka ke te hende na snong ngim ju sha ki ni ju be barbori ki ngim ju sha da ya chi dong kam le da no pi ya haman ki yeng pili terwa le da gitu nei bonong chong surok kam le da te ki em jakpo hende menta pat hadin ka covid kini ki nakaliang jong ni ka kadika association ke jongki kumno bakin kamai jakpo ma teshwa ka covid pat ki kamai jakpo kumno ngamtim te hadin covid pa gidan kamban kamai jakpo te kata ngamtim na kata diga ulaya tu bakilami jingjaman saw na jingkham ngia ki road surok bat lenti yak chat pat bon sien kinong dia jing dia kem ai ke jingtelang bat krantomet penban wat ikinong yalam snong uloong bakalai umkra kala nang jam sakmat ban penio chaka bat sim jing ithu yakinong dia jing dia road surok bat lenti yak chat nadu kisnam ki paladam kibri ma wan salam kra ki babon ba betang kho gi jing fair ha ko be de bikini street vendors ki jing klamakor ki jing ki street vendors the language bikini street vendors ki panon kam ki pa ba kalai mukra has gone one step ahead ngam tip ki we snong kila facilitate de mi ki ya kila yarap na mi ka sarkar ki facilitate na mi kani snong lai mukra has gone one step ahead mo ip we've identified a place
Ila identify ke jaka. Lembaga jingerap bat ke joka bor sarkar ila la ban snai tu jaka. Takada man ha tu meeting mengilong apa state convention center ngarang highlight dang tu. Widan nang Chief Secretary Udan Bram, Dr. Vijay Kumar, Additional Chief Secretary, Director jangka Urban DC, BQW Official Government ngala highlight nang hang tu ngwa ni ala identify ke jaka. Lanu pin sedang no ya ka proses ba pin penbiang no iki jing don kampa. Namar pimla ban shift ye kini ki vendor jadi ki hawkers syaka jaka baka toilet kampa biang. Namar kini sabar si kini ki beriu te. Nang ta ka lat kam kampat don ka kampat don namar lada ke jaklia ka don haban pun khot ban sa je kini ki surok bai dei satu ka jaka ki haban snam ha shwa si nganang keren ni kata lanu bakin pen kloy no na kelang juga state government ni district administration kan bangin kloy bangin yo ban pen kendria no iki kan buka surok jo kala mukra dan long na sisin ka surok baki yo ban ya ki pai ba government kala issue ban ong no ban mengidai ba kumno bangin identify ya kini ki hawkers kana bala da dei kapor bangin shift yaki kana bangin dubla bangin bangin la don pa ka data hab bangi government ko la don ka data te nakaliang ka jongiru ngila don pa ki data par khat ba pol ila penmi yakitu ki itu rai jongka cabinet bi dei bat kini ki street vendors kini ingin up bakin form ke TVC namar adi end day ke TVC rangkat gaji don lang jongi kirang bas nang ru ha kitu ki committee rangkat bagi don ki street vendors sang turu ke committee yang tu maki ki ban haban di finally ban shim ngarai dan nakaliang jo kala mukra ngila de ble ya katu ka survey sisien ngila don ni kitu ki data ki statistics namar ba ki bawan shong thamai menta ki hawkers ki babon ba wan shong thamai te ka shong ha kanu bodon ngin will work out mechanism kumno bangin facility di kini dangil ade ka por bangin shift yaki tangkawai ki di ban sutho ba kini ki street hawkers kini street vendors there's no place for them kimdan jaka ra pa yo la mkhra yo ki sutho bakala bangin shift yaki yo la mkhra kimdan jaka ra to yo kamne nam ta junki kalau don jaka bangin shift iki we will shift them there when the time comes together with the khajige trelang bar sarkar Congress kino pihak pandai check up em alat segan thia ya gila banai la syam tayor sele yu dengan slam kendian PE takadaw kolong kapakong sanban pat ya kapor Kalong kebadan kamban letas ya kekemishwa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em kabakait kabakya bat imslam dor jong kapor HIV control patas HIV ya lade haka bor ba phile check up ning fang haba armet